Ka World Entrepreneurs Day ka besok ka bagaimana ta jong pi kham nam na mata jong gitu ki ba sengkam le jong hakeleng jong jela jongi bat ka perthai bro ka we ngadon mata hangni ha po All Saints Hall ka balong mata ni ka program jong ka prime rakhi ya ka sing kerpang na mata jong kinong sengkam le jong ki balawan kerpang na keleng jong ke jela banwan hakani ke jaka ban peni ki mar ki mata jong ki ban pensngoi kai ke baki ki don bat ru ba phi phila ban wan ban thiet ban pej baru ban yo men sim na kani ke jaka nomor kini ki bawan hakani jaka ki di layo ya ka jing training ba ka jing start jing champang ba kata ka jing sha pinhi kai na kaliang jong ka prime Meghalaya ke baki don hakani ke jaka menta ban peni ki mar ki mata ki jong ki ba phi phila ban wan ban thiet bar kumjuru ban yo men sim lada phi dei ki nong sengkam le jong ki benang wat ya kalat kelinti kumnu baki filaman senang kam lejong hangni hapok jela jongi dar pidei nakunu nu ke jaka nakunu nu ke bentar jong jela ru compare tinre dar ki don hi ka idea pidani ke jumut ke jung perkhat banong ban sengi kam lejong kani ke dei ke jaka ramta jong thi kani kan long hangni hap All Saints Hall tang mata kasngi kani ke dia hoi trek jong pana August arjar pusan hangni All Saints Hall nadu kapor khawi buje menem step hadu shibet nyo buje kan long tang shisngi tak ba piwan hani pinyo jing tip ke jing nang habai dei bar kumnu seng kam lejong balar pidon ke jing thmu Dapat kata kani ke jaka kadi ta jong pi. Kadi ko free man sikno yang pi ko ipak video. Please one.